Endon ka jing hapslap batit uperthat hakikat to kat neki district kum hapo eastern west Khasihil nang ta ha west Khasihil ha east Khasihil bat hapo Riboy district ha kini ki laiken tabanwan kum ta nakaliang ki bordei khmi mariang ki laken tu ye ki nong song chnong bakin long ki bahusiar nang ban laik na kino ki jingja ki basnosi ong ka SDMA bat IMD Kublai Sibun Kami keren lah dah.